Additional Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District uba MA Chalam haringkat ka Khasi Students Union West Khasi Hills District Unit haka khatnyau tarik nailor araja arpusa haringkat ka jingsenran lang u officer in charge ka Langpi Outpost kila hiar sa kasnong nongma bani kendo bat kipat ba na ki South Ligi snong kata kasnong nongma nong maulen nong maulong bat nong soram kibasya pendek haka jingwan sorjamin surok jongki officer bat kipulet ka sarkar Assam. Ya kini kejingjia kendu lapen long hapo ke dorbar hall kesnong nongma haringkat kejingnya don lang jong borok saungut kisorda jong kita gisnong. Nakaliang joba MA Chalam ulaong. Baka jingwan nakaliang jong board district kalong ban penti kena bakan don ke syongsok syongsan jong kipat ba batru ban tokit halor kata ke jingwan sorjamin ke sarkar Assam. Kelam da ai jing tip syaki board district bat syaki board snong jong katai katan. Lapan ong kadon ka SIR. Di kejingwan jongi sini ke port. Ngastong ideban niya ay kublay ru ni polok tangi badan naka seng KSU ki bala simkhiai kin ka kamat ki bala pentip ru yangi ya ka ne ka jingjia ba de ka khabai trik jong new banai ba ki police bat ki officer na po Assam ki lawan ban survey ya ka surok kumangi sotro Tidak si ibu napi yang ni pi kamdon harta kazaka, baik tu badon kila ayo an ai, yang ke statement, bangin sotho, hakan ukur kom bagiwan. Kaya ka bangin sotho syai kalong ba, ke jengwan jeki kedai ke bakat san, kamdon kuno macam pentip, yang ni kibadan apa nong stone, lani yaki soda snong hang ni, hakan ni kesnong nong maru. But ngasotho ba kung ginong song snong hidon hi ka jing so sir la si gdon jing so thut bagiwan kumta khamda pentip khamda so thu ka ai ka daw bagiwan ka jingwan jong hi hane kapol ka dei ban ya pulong ya inquiry ka ai ka rukom bagiwan balai ki wan ngin sa wat pat na koi baki jaka la si min pentip ru cha DC jong kamrup ka ba dari marsenda bangi. Kadbana kaliang Presiden keseng KSU Ri Muliang Circle usamna biang boy sang riang ulaong balada hap banya snamru kari ka kamram ban le ikata bat kimla ban shuap petka ya kejingsha leben ki parado parasnam ki badan hakte ke jaka. Kamen sim ka jungi ka sngokia ya ke ka baka kadong kathan ya ke ka baki parado ki parasnam ki jungi ki kendu kamat ka hak madu umut ba snobha ba pinwan aino ya ka surok hapo jong kani kadong kathan ka jongi khamtam hangni hanong ma bat hakini ki nong maulen bat hakiwe kiwe ki snong bat nakaliang ka jongi kum kaseng haba ngilap ya kini ki baro ngisnodei ban ong ba kaneru le se kadai ka benta ya ka ba pipiwan pendik nakapor syakapor ngiru ngilong ki ba lapen kre namar ba ngimla ban sya bat ngimla ban supet ya ka jingwan le don bor ka jongpi te bat kumjuru ni ai men simru ya lak jong ki briu ki jongi hakani kapor ba nakaliang jongi kum ka KSU ni don bek hasenda jongpi kum bangilai keren hapo ka meeting ru bangi ni don bek hasenda jongpi lah hakamit lah hakayong lah habasai habasit ru lada pidon kam yang ngi hakado kapor ngi kloi banwan hang ni ban senran pi la ngi haban la ngi haban poi sya ka ba ngi haban ya snam ru kata kadai ka kamram ka jongi namar ba ngimla ban ong ba ngi haban sya yuron lani ban supet ya kata ka jing sya nyon lani ya ka jing sya knyot jong ki wepat ki jaj ben reu ya la ki jong ki parado ki parasnam Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya